Parlok aling ni ngap ya kubor na YouTube jing tim telada pimpat subscribe ya kani ka channel so bhaban subscribe kena pindu bio ya kubor ki bantangwan kat gum ki kubor ha ka tarik unaitung be ka PAMRA ya ki meitei na Mizoram rai ka sarkar Manipur ban lechau da kaling sun ka sarkar Manipur kala rai ban kit da kaling sun ya ki judgment riu meitei na ka jala Mizoram nadu ka sngi ublei kani karai kalong hadin ba kijaj ban riu meitei kila sya berngem ha kenhun king atiar PAMRA na kajala Mizoram hadin ba ka video kala sapriang halor ka jingsya penyaj lengkhuj arngut ki kentai kuki hakmat ki paj bhur meitei ki pulit ka Manipur tang supau perthei ha kani ka jingjia kala kem shwa ya ki saungut ki badon kti bat menta ka sngi kilayo ban kem saya uwei ubla paudur ha ka video habala pen sapriang ha ka khat khandai tarik bentau banai ya ki sangut ki bala syakem ki pulit kilayo ban set along hadu khatwai ngut na ka benta ban penlong ya ki jing to kit kat ba ka ying jong uwei na pedeng ki badon kti kala sya uyang ding bat sya pen julor ha ki paj ba ki badap da ka jing bitar ya ki ling sun ba kerpang bala pen biang ban kit ya ki jaj ban riu meitei kiba pule bat kiba trei ha Mizoram kinlong na Aizawl sya Impal na Aizawl sya Silchar Assam kibor penyaj ya kelin sun kiba mi na lengpui Mizoram kila yuthu ba kidon kumban riu phongut ki meitei kiba la lech phai sya Impal bat don ru kiba mi no na Mizoram da ki boss bat da ki taxi ki dekot barim jong ka kenhun king atiar Mizo National Front MNF kila kerpat ya ki jaj ban riu meitei na ka jala Manipur ki basa ha Mizoram bakin mi no na ka jala na ka banta ka jing sngan jongki na marba ka jinglong jingman kala nang sniudur hadian ka jingya snam ka balajia na ka jingya kan at jaj ban riu ha ka jala Manipur ha ukerwo balapan mi na nong ba Aizawl ha ka sngi thoding ka Peace Accord MNF Return Association PAMRA kalaong ba ka jinglong jingman kala nang sniudur bat kamlong su ka basngan ya ka jaj ban riu meitei bakin dangsa ha Mizoram na ka daw ki kam riu klau balale da ki runar ha ka jala Manipur habaya dei bat ka jingjia kano ka jingjia ka basniu kala banjia ya ki jaj ban riu meitei hakum kane ka khem ka PAMRA ka kerpat ya ki paj meitei ki badon ha Mizoram bakin lech phai no sala ka jong ka jala khnang ban laj na kino ki jingjia ki basngausi la ong ukrwo ki samla Mizoram ki ladap da ka jingbitar ya ka kam riu klau bat ki kam bomman balale da ki meitei persya ya ki jaj ban riu zu lane kuki ha ka jala Manipur ka association ka la ong ba ki meitei kan om shim ya kano ka jingkit kli ladami kino ki jingjia lada ki meitei kimpen sengap ya ke jing kerpat bat lada kimmi no na ka benta ka jing sngan ka jong ki hi sa ka wei pat ka khbor sange no ka jing ye snam kentu ka UDP ya kinong Manipur ka United Democratic Party UDP hanin ka sngi kala kentu ya ki paj ba nong song snong ka Manipur bakin sange no ya ka jing ye snam khnang ba sa sin onla ban wan lambiang ya ka suk ka san ha ka jala ka jing ya kanat kawan ra ya ka jing ye snam bat kan om sange shu lada ailat bakan yai teng ka jing suk kala ban wan phai tang lada kinong song snong ka Manipur hi ipen bej bat burom ya ka hok jong ki wei ong general secretary ke UDP uba Jemino Motho ha ka krwa da ka bakam ba ka than chatei lam mi ngi jong kari kamla ban peteng ya kene ke jingi kan an uba Jemino ula ong ru ba ka juk ba ka than chatei lam mi ngi kadai ka jaka ya kan an ka bakut bat kumta kapor kala dai ban penlong ya ka than ba kan kiu no ha ki kam penroi shu te nong ilam UDP ula ong ru ba kum kitei ki jingjia basngusi ha Manipur dai ban penramjur da baro kum uwei na kinong song snong bat unong ilam ngidawa ya ka jing tuklar jong ka sarkar pedeng bat baro kitu ki badon benta lang ban wan ra biang ya ka suk kesan ha Manipur ulong
Hakajuk kapor ula penrem juru ya kitu ki badon keti hakate ke kam riu klau persya ya ki long kemi bat dawa badai ban le da ka bateng ya kitei ki kam riu klau kublai sibun ngin sai sempat ha ki kubo